Kiba bun ki ïakylli ïa nga, Bah BD, hato don lucky draw ne em ha katei ka sngi kaba yn sa pynlong ïa ka jingïakob khwai dohkha ha Pamphyrnai, kata ha ka 19 tarik bnai ba 8 2023? Hynrei ngan ïathuh ïa phi paralok ba ka don ka lucky draw. Hynrei ïa ka jingbiang bad ka jingbymbiang ngam nang hi ban ong. Hynrei sa bishar hi ma phi mo. Ka don ka lucky draw ha ka first prize da ka Bolero kaba dei ka BS4 top model. Kata ka dei ka first prize. Hynrei ka second prize pat de ka dei ka jingïoh kaba 50,000. Bad ka third prize pat de ka dei ka jingïoh kaba 20,000 tyngka. Ha ka dor tiket kumba ju long, 300 tyngka shi tiket, lane 500 tyngka ar tylli ki tiket. Te sa bishar hi ma phi ïa kane ka kali kaba don hangne kaba nga la ïoh ban pyni. Hato phi lah da kane ka Bolero lane da ka pisa 3 lak tyngka? Nga la pyrshang ban ring ïa kane ka video ha ka rukom kaba kham biang bha lada phin peit. La ka long na shabar lane wat na shakhrum jong kane ka kali ruh nga la pyrshang ban ring video. Khnang ba phi ki paralok rawan lane ki paidbah khamtam kiba wan khnang na bynta kane ka lucky draw ba phin i shaniah ïa ka jinglong jong kane ka kali. Ba ïoh lehse phi ong ba ka Bolero kaba la sakruiñ lane kaba la bam sarang, kaba la sniew lane ka bym long shuh. Hynrei sa bishar hi ma phi. Nga la ring ïa kane ka video ha ka rukom kaba ma phi phi lah ban peit la ka long hajrong lane ki bynta ba shapoh ruh jong kane ka kali. Te sa bishar hi ma phi, ngan ym lah ban pynbor, ngan ym lah ban ong ïa phi la ka long kaba biang ne ka bym biang. Hynrei sa rai hi ma phi paralok ba ka lucky draw ka don ha katei ka sngi. Kata ka long ha ka 19 tarik bnai ba 8 2023, kaba dei ka sngi ban ïakob khwai dohkha ha ka pung Pamphyrnai. Te sa rai hi ma phi la phi wan ne phim wan ban ïashim bynta ha katei ka lucky draw. Khublei shibun mo.